Ka hima Israel ka kut naduh ka kitab Syiem. Hadien jong ka kitab Syiem, ïa ka jaitbynriew Israel, ïa ka jaitbynriew Judah la ri mraw sha Babilon da u syiem Nebukhadnesar, u syiem Babilon. Bad ki long ki mraw haduh 70 snem, tad haduh ka jingkiew khet jong ka hima Mede bad Persia. Hadien 70 snem na ka jingpynjot ïa ka Jerusalem, ki wan phai pat sha Judah ban tei pat ïa ka temple, ban tei pat ïa ka kynroh Jerusalem. Ha ka por jong Nehemiah, ha ka por jong Ezra, ki leit phai ban tei pat ïa ka temple kaba la pynjot da u syiem Nebukhadnesar. Now, naduh kata ka por, don kiba leit phai, hooid, don kiba leit phai da ki phew hajar, phew hajar, kitab Ezra, 40,000, bad duna 50,000 ki briew ki wan phai na Babilon sha Judah ban tei pat ïa ka temple, ban shong pat ha ka ri sa shisien pat. Naduh kata ka por, ïa ka jaitbynriew Judah, ïa ka jaitbynriew Israel la pynspread kylleng ka pyrthei bad ki don hapoh jong ka jingsynshar jong kiwei pat ki jaitbynriew. Naduh kata ka por kim don syiem shuh. Naduh kitab Syiem, ka jaitbynriew Jiw kam don syiem shuh. Kylleng la kylleng ka pyrthei ki leit shong leit sah, don kiba leit shong leit sah sha Egypt, don kiba leit shong leit sah sha Babilon ha ka por jong u syiem Babilon bad ki neh sah shato. Bad naduh kata ka por kim don syiem. Ki ap khmih shi ap khmih lano uta u syiem uba wan na ka lain jong David, uban sa long u syiem na ka bynta jong ki. Ki ap shi ap ïa uta. Naduh kata ka por, ïa ka hima Judah la pynjot kumba 600 snem, duna 600 snem ei hashwa u Jisu Khrist. Hashwa u Jisu, ïa ka jaitbynriew Judah la pynjot kumba 600 snem ei. Ïa ka hima Israel, ka hima jong i khun Israel ka duh noh naduh kata ka por, 600 snem ei hashwa u Jisu Khrist. So kitab Malaki, ka kitab Malaki, naduh kitab Malaki haduh u Jisu, ka por ka long kumba 400 snem ei. Ngim tip kaei kaba jia ha kito ki 400 snem ha ka Bible jong ngi Protestant. Hynrei ngi don ka jingtip katto katne na ka Bible Catholic, kaba ngi lap na ka kitab Maccabee ba nyngkong bad ba ar, ngi tip kaei kaba jia ha kito ki 200 snem ei hashwa u Jisu, ngi tip kaei kaba jia. Bad ym dei tang ka kitab Maccabee, don shibun ki nongthoh history kiba thoh history shaphang ka jaitbynriew Jiw. Uwei u nongthoh bakhraw ba u dei u Jiw ba kyrteng u Josephus. Une u dei u briew ba buh jingthoh, ba buh history shaphang ka jaitbynriew Jiw. Wat lada ka Bible ka kut ha ka kitab Malaki, sorry, wat lada ka Testament Barim ka kut ha ka kitab Malaki, hynrei ngi don shibun ki nongthoh kiba, kiwei pat ki extra, ki book ki extra, ki kot extra, kiba ngi lah ban tip shaphang ka jaitbynriew Jiw. So, ha ka por ba u Jisu u wan, ka dei ka hima Rom kaba synshar ïa ka pyrthei baroh kawei. Ym dei shuh ka Greece, ym dei shuh ka Persia, mynta la dei ka hima Rom kaba synshar ïa ka pyrthei. So, ha ka por u Jisu ruh, kine ki Jiw kiba don hapoh Judah, ki don hapoh ka jingsynshar jong u syiem Rom, uba dei u nong Rom, uba dei Roman. So, kine ki Jiw kiba don ha kata ka por, u syiem Rom u buh ïa uwei uban peit, uban synshar halor ki Jiw, uba kyrteng u Herod. Ha ka por ba ïa u Jisu, ha ka por ba ka jingkha u Jisu, u dei u Herod uba long u syiem jong ki Jiw. So ïa une uba long u syiem, ym dei u syiem pyrthei, u syiem pyrthei u dei u Kaisar. So ka rukom synshar jong ka Rom ka dei kane. Ha kato ka bynta, ha kato ka district ngi buh uwei u nongbishar ban peit ïa kito ki briew. Bad don kiba khot ïa uta u briew governor, don kiba khot ïa uta u briew syiem. So ha ka por jingkha ïa u Jisu, ngi lap ba ïa u Herod la batai da ka Bible ba dei u syiem jong ki Jiw. Uto um dei u Jiw, u Herod. U dei u Idumean. So, uba dei u briew ba katkum ka jinglum jingtip ngi lap ba u wan na ka lain u Esau. Uta u dei u Herod. So, um dei u wan na ka lain jong u Jakob. Now, haba ngi kren shaphang Jiw, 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 ngi kren shaphang ki jaitbynriew kiba hiar pateng na u Jakob. So, ha ka por ba u Jisu wan, ka jaitbynriew Juda ka long kumto, bad ki ktrei ki ktah kumto, ka business ka long kumto, ka dih dohkha, ka rep ka riang hangne tai, bad kumta ki trei. Bad ki lum khajna, bad ki ai ka khajna jong ki sha u syiem, sha u patsha jong hima Rom. Ki shakri ïa kiwei pat ki jaitbynriew. Katkum ka Baibl, katkum ka test, katkum ka kot niam jong ki Jiw, la ong ba ki ha jingshisha kim dei ban shakri ïa kiwei pat ki briew, ïa kiwei pat ki kynja, ïa kiwei pat ki syiem ki bym dei na ka jong ki. U bym dei u syiem jong ki, kim sngewtynnat ban shakri ïa uwei pat u blei. Sorry, ïa uwei pat u syiem. So ki long ki mraw sha kawei pat ka jaitbynriew. Hashwa jong ka hima Rom, kiba synshar ïa ki dei kawei pat ka hima Greece. Bad ki spread kylleng kylleng kine ki jaitbynriew Jiw. Don hapdeng jong ki bym nang shuh ban kren ka ktien lajong. Ki bym nang shuh ka ktien Hebrew. Ki bym nang shuh ban pule ïa ka kot niam lajong jong ki namar la thoh ka ktien Hebrew. So kiba shong shapoh Egypt, sha ka nongbah Alexandria, kine kim nang shuh ka ktien Hebrew. So kumta kito ki briew kiba shong hapoh Alexandria, kiba kren ka ktien Greek mynta, don kiba kren ka ktien Egyptian, ki nong Egypt, ngam tip kumno ki kren, tang ba hadei ha kata ka snem, hashwa u Jisu wan, 200 snem ei, ki pynkylla ïa ka ktien, ïa kane ka kot niam jong ki na ka ktien Hebrew sha ka ktien Greek. Bad ïa kata ka Bible kaba ki pynkylla na ka ktien Hebrew sha ka ktien Greek la khot ïa ka ka Septuagint. 200 snem ei, ka lah ban duna, ka lah ban tam. 200 snem ei, hashwa u Jisu, ki pynkylla ïa kata ka Bible, pynkylla ïa kata ka kot niam jong ki Jiw, la khot ïa ka ka Septuagint. So ka jaitbynriew Jiw ka leit kylleng ka pyrthei, don kiba sah shane, don kiba sah shatai, don kiba sah sha Syria, don sha Assyria, don kiba sah sha, bad kumta ter ter. Shakri ki spread kylleng ka pyrthei. Naduh kata ka por kitab Syiem. Naduh ka kitab Syiem haduh ka snem kaba 1948. Ka ri India ka ïoh lait ha u 1947. Ka ri Israel ka ïoh ïa la ka jong ka ri ha u 1948. So naduh ka por Jisu haduh mynta ka por ka long saw, sorry, ka por ka long 2000 snem. So naduh ka por jong ka jingpynjot ïa ka Juda. Hashwa u Jisu ruh ka 506 snem ei, ki ap ïa uta u khun jong u David u ban dei u syiem jong ki, ki ap shi ap, um wan, 600 snem shu ap lehnohei. Dei ka por jingkha u Jisu don kiba ong Trai dei mo une, Trai dei une Trai. Don kiba ong u lah ban dei une. Ka Hana lei kato tymmen, ka Anna, kaba don, kaba leit mane U Blei mei la ba sngi temple. Ka ïohi u Jisu bad ka ïaroh U Blei ka ong u dei une shisha u wan long nongsiewspah ïa ka Jerusalem, ïa ka Israel. Don shibun ki briew kiba mut ba une u Jisu u dei uta u khun jong u David u ban sa pynïoh pat ïa ka hima ba la duh ha Israel. Hynrei long lehnohei ka jingap khmih lynti jong ki kam long kumba ki mut. So ki pynïap ïa u Jisu namar ki ong ym dei Trai une, ki pynïap ïa u, ïap noh. 2000 snem naduh kato ka por kitab Syiem haduh ka snem 1948. Ki ïoh biang ïa la ka ri jong ki. Tang ba 1948 kam dei shuh ka ri ba synshar u syiem. Ka dei ka ri kaba synshar da ka rukom synshar democracy. So ka Israel mynta ka dei ka rukom synshar jong ka, ka dei democracy. Naduh kata por synshar, kitab Syiem haduh mynta khlem syiem ka jaitbynriew Israel. So ki leit kylleng ka pyrthei, don kiba kren, don kiba dang nang kiba plie ban kren ktien lajong, ktien Hebrew, ktien ngam tip pat ki, namar lehse ka lah ban change, ka lah ban kylla na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Kumba long ma ngi Khasi Pnar kein. Ha Jowai phin lap kawei hi ka ktien Pnar, phin leit sha ki jaka ba kham kyndong phin lap ïa rukom kren jong ki kawei pat. Lehse ka lah ban dei kumta ruh ka bynriew Jiw ngam tip. Tang ba ka la filter bha hi, ka la long bha hi kumta. Te naduh kata ka por haduh kato ka snem kim don syiem shuh, kim don shuh la ka jong ka ri. So naduh ka snem kaba 1948 ki don la ka jong ka ri, bad mynta ka rukom synshar ka dei democracy. Nga ka thong jong kane video ka long ban hikai phi khyndiat khynsoit ba phin ïohi ka dur jong ka jaitbynriew Jiw naduh kitab Syiem. Ka long kumno? Naduh kitab Syiem ki leit kylleng kylleng, ki shah pynspread, nangta don pynïaid jong ki wan phai pat ba shong sah biang sha Juda. Don ki bym wan phai shuh, kiba sah duh nangta ba kha ïa ki khun pateng la pateng na wei spah snem sha wei spah snem. Ka long kumta. Sha America ki don bun ki Jiw mynta kiba shong ba sah. Lehse ki don sha China ruh, lehse ki wan sha India. Sha India ngim tip, lehse don shibun ngam tip, don shibun kiba tip. Lehse ki don ruh shibun kiba wan sah shapoh India. So kata ka dei ka jaitbynriew Jiw kaba spread kylleng ka pyrthei. Dei ka por jong Hitler, syiem Hitler u pynïap ïa ka jaitbynriew Jiw bun, ha da ki million u pynïap ïa ki Jiw. So kane ka jaitbynriew Jiw dei ka jaitbynriew kaba kyrpang namar ngi ïoh shibun history na ki, na kane ka jaitbynriew. Tangba kam dei pat keiñ ba kham kyrpang ha khmat U Blei, ha khmat U Blei baroh ngi kyrpang. So hadien jong kitab Syiem ka jaitbynriew Jiw ka long kumne. Kam don hima shuh, ka spread kylleng kylleng tad haduh ha ka por Jisu ruh ka long kumta tad haduh mynta. Ïa kane ka juk sngap, ïa kane ka juk jong ka jingwan phai jong ki khun Israel, jong ka jait Juda na Babilon ban leit tei pat ïa ka temple. Ka temple ba nyngkong dei ka temple kaba la thaw da u Solomon. Ka temple kaba ar dei ka temple kaba ki wan ban tei pat hadien jong kato ka jingwan phai na Babilon. Ynda ba ki wan phai na Babilon, don ki wan phai na kiwei pat ki jaka, ki tei ïa kane ka temple, ki pynïeng pat ïa ka sa shisien. Bad naduh kata ka por la khot ïa ka ka temple kaba ar. Bad ter ter haduh u por u Jisu, u Jisu poi ha kane ka temple ha ka por jong kane ka temple kaba ar, kaba ki la dep pynïeng ha ka por jong Ezra, ki wan ban tei kane ka temple. Naduh ka por jong Ezra, kane ka temple. Tad haduh ka por Jisu ka dang dei kane ka temple. Ka dang dei kane kajuh ka temple kaba u Ezra u pynïeng ha ka por jong u. Ym dei u Ezra, u dei u, ki tei lang, ki tei bun ki briew sha tu kitab Ezra phin pule phin lap, u Haggai, u Zerubbabel, u Haggai, u Joshua, kito ki tei ka temple ki pynïeng hapoh ka jingïalam jong ki, ki tei ka temple. Naduh kato ka por Jisu, haba Jisu wan sha kato ka temple kaba ki pynïeng naduh kitab Ezra. La khot ïa ka ka temple kaba ar. Phi tip mynno la pynjot ïa ka, ïa kato ka temple, hadien ba Jisu leit noh na kane ka pyrthei. 40 snem ei, hadien ba Jisu leit na kane ka pyrthei, ki pynjot biang ïa kane ka temple. Ka hima, sorry, u syiem jong ka Rom u pynjot ïa ka temple ha ka snem kaba 70 hadien u Jisu. Hadien u Jisu 40 snem ei ki pynjot ïa kane ka temple. Kane ka temple dei kato ka temple kaba ki pynïeng naduh katai ka por. Hooid, hangne hangtai ki pynshna, ki pynleh pyllun, ka por jong Herod u pynbit pynbiang ïa kane ka temple. Te hynrei ka dei kato kajuh kaba ki pynïeng naduh ka kitab u Ezra. So ki pynjot ïa kane ka temple kaba ar ha ka snem kaba 70 hadien u Jisu, 40 snem ei ki pynjot ïa ka. Bad ïa kane ka ïa naduh ka por jong Ezra ba ki pynïeng ïa kane ka temple tad haduh ka snem kaba 70 hadien u Jisu, ïa kane ka ïa la khot ïa ka ka ïa jong ka temple ba ar. Second Temple era. So nadien jong kane ka temple kaba ar, jingpynjot ïa ka ha ka snem kaba 70, ym dei ba ka da jot thiaw, hynrei ka dang neh pat hi hangne, ta ka jaitbynriew Jiw ka dang don hi. Wat la da ka jingjot kaba shyrkhei hapoh Jerusalem ha kato ka por, ha ka snem kaba 70. Ha ka snem kaba 135 ei, u wan sa uwei pat u syiem u pynjot thiaw ïa ka Jerusalem. So hooid, ki lah ban don, ki lah ban sah hangne. Te ha ka por Jisu ki la ïoh biang ban mane U Blei ha ka temple, ki ïoh biang ban, ha shuwa u Jisu ruh ki pynïeng ïa kato naduh ka por Ezra. Tad haduh ka por snem kaba 70 ki pynjot ïa ka. Don ki briew kiba leh pyrshah hangne hangtai. Ki Jiw ki leh pyrshah sah naduh ka snem kaba 70, pyrshah ïa ka hima Rom, pyrshah ïa ka shipai Rom, pyrshah ïa ka jaitbynriew Rom. Ki leh pyrshah naduh ka snem kaba 70 haduh ka snem kaba 135 ei ei. U wan uwei pat u briew uba pynjot thiaw Jerusalem. Syiem jong hima Rom, u byrteng u Hadrian. Une pynjot thiaw ïa ka. Naduh kata ka por kylleng kylleng kine ki jaitbynriew Jiw em ki long kumne. Na kawei ka spah snem sha kawei ka spah snem ki dei ki briew kiba shah khñiot ha ka pyrthei. Naduh ka snem kaba 135 ei ei haduh ka snem kaba 1948 ki ïoh biang ïa la ka jong ka ri ha Israel. Kane ka dei ka story shaphang ki Jiw, khyndiat kynsoit hangne hangtai, khnang ba phin ïoh kem ïa ka dur, khnang ba ynda haba ngan hikai ïa kito ki 400 snem, kaei kaba jia ha kito ki 400 snem, phin sa sngewthuh lane balei ïa ka Bible Testament ba thymmai la thoh ha ka ktien Greek. Ngin sa poi shata, ha shuwa kata phi dei ban ïoh kem ïa kane ka dur ba ki Jiw ki long kumne. So na kata ka daw la thoh, balei la thoh ïa ka Testament ba thymmai ha ka ktien Greek? La thoh ha ka ktien Greek, phi dei ban sngewthuh. Thoh ha ka ktien Greek. Balei ym thoh ha ka ktien Jiw? Namar sha ki Jiw te u Jisu ruh dei u Jiw. Ïalap lehse da ka ktien Jiw, da ka Aramaic lehse u Jisu ïalap. Tang ba ynda ba ki thoh, ki buh jingthoh, ki buh record, ki thoh da ka ktien Greek. So balei ka long kumne? Ki don Ngim lah ban ïaid lait ïa ka history, history ka long kumne, bad ka jaitbynriew Jiw ka long kumne. So na kata ka daw haba nga kren, haba nga ïalap, haba nga hikai shaphang ki ktien Greek lehse, don ki ktien Greek, balei pyndonkam ktien Greek hangne, ka rukom ngeit rukom ki Greek, balei rukom ngeit kum ki Greek hangne, phin shai ïa ka katba ngi nang leh ïa ki video khyndiat pa khyndiat. Ngin sa ïakynduh wei pat video to.